Nga ainguh ïa U Blei ha kane ka por ha kaba nga ïoh ban bteng biang ïa ka ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kumjuh ruh nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei lem ha kane ka channel. Pdiang sngewbha ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga ngeit skhem ba ka ktien ka jong U Blei kaba phi ïohsngew kan long ka jingkyrkhu ka jingim jong phi ha kane ka por. Te ha kane ka por ngin leit bad nga sha ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban hikai na ki kyntien kiba u Apostol Paul u phla shaphang ïa lade. Ki kyntien kiba u Apostol Paul u phla shaphang ïa lade. Ha kaba ngi lah ban shem ha ka shithi sha ki Philippi ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 13, u Apostol Paul u phla shaphang ïa lade, u ong kumne. To ngin ïa pule. Ka dkhot kaba 13 u ong kumne. Ko para bangeit, nga ngam ñiew ïa lade uba la lah bat. Hynrei ïa kane kawei nga leh, da kaba nga klet noh ïa kiei kiei kiba shadien, bad da kaba nga kner noh ïa kiei kiei kiba shakhmat. Nga ngam ñiew ïa lade uba la lah bat. Ïa kine ki kyntien u Apostol Paul u la kren arsien. Ha ka dkhot kaba 12 ruh u la ong, ym ba nga la ïoh pdiang lypa. Ka jingmut jong u Apostol Paul hangne, ka jingmut jong u ka long ba u phla shaphang ïa lade ba um pat dei uta keiñ uba la shem lut ïa ka jingthmu ka jong U Blei. U phla ïa lade ba u ong ba nga ngam pat dei uta keiñ uba la ïoh ban pyndep lut ïa ka jingthmu ka jong U Blei, uba la shem lut ïa ka jingthmu jong U Blei. Ngi ïohi hangne, wat ha kane ka por ruh u dei ma u uba thoh ïa kane ka shithi sha ki Philippi. Ngi ïohi ruh ba u dei ma u uba la pynïeng shibun bah ki balang. Nalor kata u la thoh shibun bah ki shithi ha ka New Testament, u la leh shibun kiei kiei kiba khraw ngi ïohi ha ka jingim jong u Apostol Paul. Hynrei kita baroh kiba u la dep leh, um pat ñiew ïa lade ba u la shem lut ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Um pat ñiew ïa lade uba u la ïoh ban pyndep lut ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Lada dei ma nga bad ma phi, phi tip ne em, ngi te ngi ïa lade ma ngi te ngi sngew kumba ngi la pyndep lut ïa ka jingthmu ka jong U Blei, ngi sngew kumba ngi la leh lut shibun kiei kiei kiba khraw na bynta U Trai. Hynrei u Apostol Paul, wat lada u seng shibun ki balang, u la thoh shibun ki shithi, u la leh shibun kiei kiei kiba khraw na bynta U Trai, kita baroh ha u Apostol Paul u ñiew ïa lade ba ki long tang shiteng kiba nga la dep leh. Ki dang dei tang khyndiat kiba nga la dep leh. Ha u Apostol Paul u don ïa ka jingngeit ba dang don shibun kiei kiei kiba khraw kiba U Blei u dang khmih lynti lyngba jong u Apostol Paul ban leh. Bad u Apostol Paul u dang kwah ban nang tip shuh shuh ïa kita ki jingthmu ka jong U Blei ha ka jingim jong u. U Apostol Paul u dang angnud shuh shuh ban nang leh shibun kiei kiei na bynta U Trai. Na kata ka daw u ong, nga ngam pat ñiew ïa lade uba la lah bat. Nga ngam pat ñiew ïa lade uba la ïoh ban pyndep lut ïa ka jingthmu jong U Blei. Ngam pat ñiew ïa lade uba la leh lut shibun kiei kiei. Kaba mut ha u Apostol Paul um pat sngewhun ïa kaei kaba u la dep leh. Um pat sngewhun wat lada u la leh shibun kiei kiei. Kane dei ka jinghikai ïa nga ïa phi ruh, ïa ngi ki pastor, ki nongïalap, ki tymmen basan, ki nongtrei gospel, ki nongtrei ha ka lyngkha ka jong U Trai. To ngin ym sngewhun ha ei ei barit iba ngi la dep leh. To ngin ym sngewhun sah ha kita kiei kiei kiba ngi la dep ban shakri. Ha u Apostol Paul baroh kiba u la dep leh, um pat hun ha kita kiba u la dep leh. Ma don ki briew, phi tip ne em, ki ïalap gospel kylla bamut 100 ngut, ki sngew ïa lade ba la kylla bamut 1 lak ngut. Hooid, don kiba la long jingkyrkhu katto katne, ki sngew ïa lade ba ki la long jingkyrkhu palat. Kata ka dei ka jingpyrkhat, ka jingsngew jong kiba bun ba ki sngew ba ki la leh shibun kiei kiei kiba khraw na U Trai. Hynrei ha u Apostol Paul te u ong, nga te nga dang khmih lynti ban nang ïoh ban nang leh shibun kiei kiei kiba khraw na U Trai. Nga kwah ban dang tip shuh shuh. Na kata ka daw u Apostol Paul u duwai, u ong, aïu Trai me mon ïa nga ban leh? Bad u Apostol Paul um dei uta uba shu sahkut tang ha ka jingduwai. Hynrei u ong, nga ïaleh ruh ban shem ïa kata ka jingthmu ka jong U Blei. Na kata ka daw u Apostol Paul u phla ha kito ki dkhot kiba hadien pat, u ong, da kaba nga klet noh ïa kiei kiei kiba shadien, bad da kaba nga kner noh ïa kiei kiei kiba shakhmat. Kaba mut u Apostol Paul, ïa kito baroh ki kam kiba khraw kiba u la leh na bynta U Trai, u ong, nga jied ban klet noh ïa kito, u ong, nga ngam kmen sah ha kito kiba la dep leh, u ong. Kito kiba la dep leh kin ym pat pynhun ïa ka mynsiem jong nga. Nga klet noh ïa kito kiba la dep leh. Ma don ki briew, phi tip ne em, kiba kynmaw sah ïa kita kiei kiei kiba khraw kiba ki la dep leh. Shu ïathuh khana sah ïa kita kiei kiei kiba khraw kiba ki la dep leh. Phi tip ne em, lada ngi kynmaw sah ïa kiei kiei kiba ngi la dep leh, kan pynlong ïa ngi ba ngin sngewhun noh. Hynrei u Apostol Paul te u ong, nga jied ban klet noh ïa kita kiei kiei kiba shadien. bad nga jied ban kner noh ïa kiei kiei kiba shakhmat. Kaba mut u Apostol Paul u jied ban dang wad shuh shuh ban dang tip aïu U Blei u thmu ha ka jingim jong u. U dang kwah ban dang leh shibun kiei kiei kiba khraw na bynta U Trai. Ha ka jingmut jong u Apostol Paul, um ju pyrkhat ïa kaei kaba u la dep leh. U jied ban klet noh ïa kita. Hynrei ha ka jingmut jong u Apostol Paul, u pyrkhat aïu u dang leh shuh shuh na ka bynta U Trai nangne shakhmat. Ai ba ma nga ma phi ruh, ïa kiei kiei kiba la dep leh kin ym pynhun ïa ngi. Hynrei ïa ngin klet noh ïa kita kiba la dep leh. Ngin ñiew ïa lade ba kita kiba la dep leh baroh ki dang dei tang khyndiat, tang shiteng, tang iba rit, ita iba ngi la dep leh. Ïa ngin nang ïaksaid shakhmat, ïa ngin nang ïaleh shakhmat ban khmih lynti kiei kiei kiba khraw na U Trai bad ban leh ruh ïa kiei kiei kiba khraw na bynta U Trai katba ki sngi shakhmat ki dang sah ha ka jingim jong ngi. Ïa ngin beh shaphrang kein kum u Apostol Paul. Nga beh shaphrang, ka mut nga ïaleh ban wad shuh shuh ïa ka mon ka jong U Blei, aïu U Blei u thmu ïa nga ban leh hangne ha sla jong ka pyrthei. Ïa ngin ïaid shakhmat, ïa ngin beh shaphrang, ïa ngin nang wad shuh shuh ïa ka mon ka jong U Blei. Ïa ngin nang pynkhreh shuh shuh ban nang leh shibun kiei kiei na bynta U Trai nangne shakhmat. To ngin ym ai jaka ïa ka mynsiem ba sngewhun sngewbiang. Ïa ngin nang expect kiei kiei kiba khraw ban nang leh nangne shakhmat na bynta U Trai. Nga ngeit skhem U Blei un kyrkhu ïa phi na ka ktien ka jong u. U Blei un ai bor ïa phi ba phin nang lah ban leh shibun kiei kiei kiba khraw na bynta U Trai nangne shakhmat. Na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.